Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Mawryngkneng Constituency Scheme Implementation Committee hagalai tarik urumpang arjar arpuhenriu kalau penong ya kayo ban penkieu ya kimar kimata jong kinorep na po kathan Mawryngkneng ya kebelatip kum kayo Luri Lura kebela penong halebai market Diengpasoh ya kadi kayo Luri Lura la penong tang Sngi ha kabaki don hado arpau tadi ki stall ki badai na po kathan Mawryngkneng kibela wan bandi kimar kimata halagi jong ki jingdi kani kayo Luri Lura ban kentieu ya kimar jong kinongrep habo kathan kadai kasian ke baningkong hak baan beteng ban penong ban la usnam hak isnam ki mansawan hakani kesengi WMLA ke Mawryngkneng constituency uba having stone karplan ulawan ban Plie kani kayo Luri Lura hak jinan lang usordar ke Diengpasoh uba Louis Mukhim uba Peter Pasa project director ke East Khasa Hills BDO Mawryngkneng ba Anthony Lingdo Abhijit Devidi SR manager MIT University of Meghalaya ki SSG bat kiwe ban pen phu ban phiang hakani ga singi la penong ru ek jingkop pen haircut kudi ban karwai ka siaw na ki samna ka than pindai iru kidan na ki department barhane Diengpasoh nakaliang jung emil baru iba meban iba nowen nanong san Hima but kepadun kining wan gani thit hakabalikong kasuban ai ban shemta hakani ka short ko kudi pila ban wan chini chedian stage kidan kini ki bat kadon ru ka cash prize namda kani ka competition short ko kudi kadai ka yau ka bala penya hida ka snong bat hakani ka por ngisim ya kalat ban pensngau rahim li dan borom jingi pilai dala ki jonggi khmat ya jinglong ciman jingi ka yau hadu mata ki dang don tangki ying darang ila bonong ke bong kai ke bompat biang pat biet ban syong kinong yau hakar kom ke badai khamtam ka por slap pol air ma mata sang kadua lawan kal air kani ke ying ke bang sa teng syarat hakal air doan slap ke don ke jingpai ke don entah ki don ke jingdona ki babon ni kerpa di MLA bat ka office badai khmi la se mdai la sing increment ba kin pai khmat sing ke yo kuno ban penhe ban pencanai ban penbit penbiang ai ka hakar kom badai ban long kum ke yo khnang ban khring su ya ki nong song yo ban wan hakane ke yo babun ki nong song yo ki ba wan bo on di ki mar ki mata hang ni ki wan pai ki ke yo handrai na ka jinglong ciman chong ka chaka chong ka stall kambiang tagamut ki randian no nomar kampat long ka bibit ka babiang dan nalon ta ki don sekini kilenti sengkin ki surok bat ngasuk men mata kat bangi dang ya nanti bat MLA la pensengau nga ban sim ki cingkit khli ban pembiang no ya kini ka lenti sengkin ka surok hak terkom ban like na ka keti bat no pumpum kumbangi menta kata kedai ka ba ngikermen ba MLA sim kata ka cingkli hak bedai bat kini ka phang sibun kiwe ki bangi la ya keren ngila ya mercimot badi MLA bat ikular ban le ya kata bat ngi scam ru bakan urlong ban kring ya kinong sangyo kumaka long menta sarkar ka thmu ban penhe ya kayo sya kinong kendong ban like na kijing khamia jong ka sor chelong le dangi kwa ba ka jala ka jing kan kiu ka ben kong kalong ba man kilong ying ha kinong kendong kinong ki ba biang ki ba dap ban yesno ba cementoy ke ba sarkar ka ai na ka por chi ka por adek long yeng baduk jongi ki kiu ka tenrong yi ke we pat bat ka jala jongi bro ka we hero kan sekiu ban peruk long yi ke ni ka we ning jinge ka long ba ni shet ngap na ka por chi ka por nong rap ke shet pen sngo ba mdan ka ta ka market linkage mdan ka ta ka jaka bakindi yi ki mar ki mata ka jongki teknik dek senjam ke bai sahi la shim ngatai na kata hi ka jing temu ban ai ka platform yang nak dek pejangi bakin la bandi ye kimar kimata jangki ki ba pemit na ka por cha ka por ila ji bon sen kham tam kini thai Mawryngkneng ki por sa sao kham tam ki por liur bon hai no rek ki ban subrat ye kimar kimata jangki nakadaw ba kimla ma ban connect
ia kini ki mar jongki bat ta ka yo si bandi ki hakador babiang tang na kadau bagi mla bandi hakador bagi amma bagi sengau dai kador bayok nong keperlong badiki ban berat pathar iki mar ki mata jongki dok jing dom marba kador papan ki si mo kini ki middleman dan ki nong wei kelang ba tak pelat adu kata-kata tinggi dokumen berkenik opportunity kum kene banyak kenik platform taman wan bande handreng i hang ne ki bon bagi departments ki bawan lang ban isnok ti lang bat pi ndai tamakin wan ban bandon manta ban pen ipo ipe ngani kesngi hindrai ki wan ro bakata ka maka ka jing ais ngom hai pi lemba ki awareness program jang ki lemba chipan chai bagi scheme jangi naga department jang ki dan ban tenrong ya ka kuat ki jong pi ki long long sem bat kam tam ki nong rem thì các nước ta tao long cái này rồi mình cái số thiệt mỗi cái này cái dâu cho nghĩ cái số thiệt và cái mà tăng beri macam là cái long cái bầm toy thì mình cái số thiệt mà phải hiếm biết cái sinh hoạt làm cái long điên cái bần điên mà nó ta cái cầm cái long cầm tay cái bát súp thì nó cầm mà tăng cầm nó trông bắt đầu nó bỏ cái thành cái rong cái thành nó trông thì nó ta bỏ son kham rồi là bao nămพันเพลยูดูญี่ปุ่นกี่บาสู้กี่บาไทยมั้งกี่น้องสาวคำkita bong perang kita debate governments kita sepi kelung but jong rang baru kita sem na pondam ba but mata ke haru mata rang jai don ke por bang kendu kita offshore industries ki yawat ya kini ki nong ti ki nong thain ki bada sorang kham kumdo ban yate lang mat ki ban kan ti su su te ngi phai pa mor kadang ru ki bur ba mo kumlong ne bisakmat ba mor kadang tur bai ba bang ba kaneru ke ka wen ching ba kring jika beliau nabaru mak turun pai dengan wen dengan balapan bangja tentang kalau dia tentang bangja dan kepala musuh bangja dan bam turun pai lawan bam kamsibun ti harus serka pom kena la pondam bagi cing don turun pai kini kiput haro ku kren bakamtar ti kipu khasi mo ke ba la stang ni berbaca pakai dia kena jika bai ni kan mau sepak moyong sung kene moyong sung ke sebentar ke hap jentel sebentar ke hap po khasi jeni hapo Mawryngkneng but hang ni ru ngai mau stem per kanai spa production adon ngai jing ya di bit pa parliament laung ba kadon ke rock phosphate kumba ka tu ka ni spa meter chapo jong ke ka them sung panna ta ka hapo moyong sung pensiam ba ki thung mo ki mar ki mata phi thung ki long bi ban kam ban ong ban don ban ber ki ni ki dawai fertilizer ndrei tang ta ka tu ka organic ka badon nang tu hi lala ban penmi ching thung ki ba besba komata unu khausung brau ki ri ki wat wi khausung ti u de rem ka rem ro drain ka ni ka weni ki lat ban pen pa si par thai si wei pat ki par pastam ki ban par ka state ru ban pen pa nam mok tin ta long ran dat nim unu kha ro po sung ma ulong ba bang pat kum ta hapo mo yong ka phit hapo su ki thung unu ching thung ro long be non kam bu ta bai ki chur ki chap mo uni udhania bekam ta te long hang tu udang ta bai khat uta u asola kyong hang preng bayo fertilizer uta mi pa bat uni uta u balong uta kan bayo fertilizer pa byang pa ban ai kan ji tu ji hapo tak tu ka them sung non kam ni ta bai kat bang ke du ino rap hang tu po sung kyong mun chun ai ki ta bai fertilizer number ba ka ta ko ki khia mo lagi ti kador khamram ru kipun ki briu ki thit ji ki mar ki balong organic ti bun pa amor kedeng ba penmi ki ni ki mar ki mata ki pa ki jing thung jing tep ki jor ki chep u so ru mata so dam ta u so priam u byang ba na pa sung ba ki briu ki wat ba ti kam tangin ka su thia ngin pen pau si pa thai ba ki mar ba mi na ka dok ka than jingi ki long ba ka dor ki pa la yo ba ka lo ka lat ka mai ji ki briu jingi pat ni phai ta siban riang ru lami utam watermelon beres kata ke thit watermelon bai pona sebar na sirkhar te bantangi kentucur moi kena mendiang ben gerep bat berep bhang uni uso watermelon bat punya yo bha katang ini pada prestab ru mo ki dabar ka stir ki ni wan mo ki turis ki ni wan punya bat itu watermelon ngas ngau ba uso watermelon khambang ukam siam ban itu borak nabar tiki pun ba ngui ki ba ngila ban
xem nang ka ri chungi ti kum ta ngi dei ban nang ka thai ka dong chungi kum ta ngi ka su thia bang season pat pa pen ya wan check mat pa ke ni ki jau mo in palong manusnem pan ngi kham hai shu ki sak don sawan pat ngi sa wat u chirap nak sukar ko no ban palong ngi ki jau ka palong gran nang ni sikmat ti ni paru iskini ka kalia ka wei ka benta ka ba ka bangi kwa ban pensui samna jungi bron ka sap te hakini ka dong ka thaji ru lami bun ba ki samna jungi ki pa don ha ka sap ha ka jingna kai ha ka shat ha mo ha ka pot ka tem ka roi ka sel ta ko stem arsal husau don wei u khna mon keneng u ba dang nyu stem te u batibit ba ka jingle football but baring in plate ikini ngiti ban pau pathai bagi don ki kna na ka dong ka thanjungi badan ka sap telen ban pau pathai long ba la itu you identify you kna the goalkeeper jo ka national team jo tentina motiness ba ka social media but kumta lo tu bai sha na ki good player ba bit ba ki goalkeeper but mta ka ban tip la sim na ko club na po Punjab ban ai coaching u ban ban school ru kan ne rap sibun je kimi kipa ke wan ke jing ke bacanjar bat kam ta ba ke sab bingin don mo kam ta kan ke yo don baro ki chai mo ki bangi ko ban pensul ban sikpat ban pau sikpat ba ngi don sibun kitalen but ngai play tu khna mena ki samna na po Diengpasoh Plie cherwai ke bastanat but nang ni ka tong than jungi ru na man ong ba ha ke ram gam bet mo ti ke ni ki chen sam nga kan mau ha ki por bu don sit khar paron wi perlok ude engineer wala tre silong du wong ba wai ga ta nga kwali silong nga kwa bani i chen sam te ko ni chen sam lu te pen slor bom ban ya so ya thain ban ya riam ru na mar ba wat ki breu na baru ki itnat ni chen sam pa kum ta ni pishori ki longkami ki samna baken ya wan sikmat ban ya so ya thain ban ya riam ru chen sam na poch ke por ban showcase ke perthai pam chudon ka riam kum ki chen sam ke badan buram bat ke ba itnat hapo ke perthai